Mentah Khasi ngan peni jepi ka wei ka jaka ka ba itanat tam ka badan po chongka Nong Jrong village ka badan po chongka West Karbi Anglong district. Ka shnong Nong Jrong ka de ka wei ne ki shnong Khasi penar ka badang hap po chongka raj penar labang ndri mentah ka hap po chongka district Karbi Anglong hapo chongka jela Asam. Bat kinong shnong ha ka ne ki shnong ki im da ka barap ka ba. Bat ya mentah ngin ne peni pi ka wei ka jaka ka ba itanat tam hapo chongka ne ki shnong Nong Jrong. Ya kene ke jaka kinong shnong jong ne ke shnong ki sai khot ka pden tulu bat kene ke jaka ka don ru harut shnong bat hang ne phila ban I kini ki mau ka bi itanat chisha ke bala bu da unong bu nong thau bat kalong kene kalong ke jaka ka bi itanat ka badon po jong kene ke shnong Nong Jrong.